Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People, Maulai Circle, Hanne kasni, kala pelong da kajing yaki halor kajing bamsim kia ka sorkar, yaki mat jing dawa jongka, ban penkarya no yaka Martin, bat hanne kasni kala laj ban Kansendon, yaka jing te nyon hakani kajaka, yaki pautali ki kali ki balalaj ban bret nyon hangne. Halor kani kajing laj kang te nyon ke FKGP Maulai Circle, ha Martin, Maria yo jong tep nakaliang Chief Executive Officer jong ka Shillong Municipal Board ulah hiar sakani kajaka. Tang hadin katukan nepor nakaliang Menteri Sarkar ubari khmiru ya katanat ki Kampung Roysor uba hamlat doling ulah khot no sakit mi jingkran yakini kinong yelam jong ka seng FKGGP. Ilawan ban khang no swa ya kani ka jakat yut ka Martin ya ka ba ka seng nadu snap keladap kalaut kalanam sak sarkar jela ya kijing iba upat ba nong snong mulai kendu na kani ka cakat ke yut angni na kali yang kesengru hagi snam di bladap nilai lej ban kendu batu menteri sarkar ba Roni Vilingdo ban pensno ya ka jinglong jingman jong kani ka Martin angni ya ka rukompret nyut ka padang sakut sa kumju hadu kani ka por ka pementaru hadu kani ka khidmat ka pementaru ya ka ba keseng kala ut kala nam ya ka jingmi jong kata ka jing smau utung kabla syirkai ba kaba kaseng kala smutu ba kani kejingmi kejing smau tung kala penban ban kita ya kijing embrio kan kita ya ka kot ka khia ya ki pat ba nong snong jong snong mulai hi jongi pro kawai de na kala yang kaseng aba ngila pensno snap bladap ngila pensno hagi ni ki panai ki bladap hadu kini khilmat ki pementaru kaseng katang yai beteng ya kani ka isu jong kani ka Martin ban yai dawa na ka sarkar ban le ino ya kani ka Martin jing dawa jong ka seng FP Maulai Circle kolong bet ban ka sarkar ka ban wat jakano shawai namar ka Martin kamla su ban kit ya boro kawai ka sor ban wan ban bret nyut lani ban the nyut ha kani ka Martin hangni dingis mutu syai ba ka Martin kaladon hadu kumba proposal mo hangni de lesi kani kar kompret nyut kamlong katkum ka juk ka pamenta kamlong katkum ki scientifically mo de lesi ng sui bet ba kisuan ban penhap lani ban subret nyut kala sukut bet kumtu de kani ka penbu penban ya ka jingma ya ki pat ba nong susnong jok snong Maulai ka jongi om tangi pat ba nong susnong jok Maulai ka jongi henre ya baro ki ya baro ki pat ba mo jong ka jelai baro kawai ki bahapan ya lenti nang ni namar bangi smutu ba kala RB kabami nakani ka jaka hang ni ngismu thu ba kalong ka pama ba nakamta ka kot khia jong ki pat ba jongi de nakaliang kaseng kadi ka step ka paningkong bangin sim khia ban protes kani ski bamta kum kadak ban ra itu ki plakat kum kadak ka ban pensno sarkar ba lesi ba kani kadang dai ta ka first step but lesi ka sarkar ka sim do thala ya kani jing dawa jong seng jing dawa jong pai ba no snong jong Maulai na kaliang ka seng jungi nyimben si pat ngi hapan ya da ka wei pat kalenti ka jing ki ka jungi ka kanlong hadu ba ngindala ban pen bet ba ka sarkar hadu ba ka seng kan yo ya kita ki jing dawa ka jong ka kin orlong no ya ka bangin nilaong ya ka sarkar ba ka dei ban wa no saki wei pat jaka ban the nyut bedan don no de ki wei ki snong kin ya bentano mo kinumla su ba bro kami kastor kan suan the ang ni apo ka Snong Maulai ka jongi kinong sor ki de bang smuthu ya kata te ka department jong ka SMB ru ka de bang smuthu ya kata ka sarkar ko de bang smuthu ya kata te ngin khmi lenti ba ka sarkar ngin yo ban ya kran baka ba ngin solve ya kani ka problem ka balane de ki pho snam khnang ba ka Snong ka jongi ka long ka khoi ko suba ngi kran ya ka environment nrai phungsi ngi i pan ba hani ka hakani ka jaka Snong ka Maulai ka jongi ngi iba kalalong khongpong mo kalalong penban ka jing penyap ya ka environment ka jing penyap ya ka bor mariang ka jongi